Kumno perlok bero sashi sen par ngapriang so bhai phi shakani ka channel jonga khasi tarka taminta singin ye shed no da unne u bread pakora ha ka pan the umpnyang khandian ai ujira shi shamoin dawla I ujira sa ai unne shing truso teng shamoin dawla I bha tu shing truso sa thap no unne phan nga shu thap li bai kumne phila ban shu odru sa ai lang ba usam ken da dumnang ta ngin sa ya kham kumne da phim dan uni ujing kham phila ban kham do pro ru kanu ka phila ban kham da ka bol ne phe ka la ban kham da ka klat ru saber shin rai khandian sam ken saw ru khandian kamlo u somarit ru ai tang shamai duna sak melai bha pade mo diban khle bha shwa kumne ha du bakan dala along bha da phim khle bha pade kan sa don ki jaka bala don masala don ki jaka bam don masala long kan numbang pade te sa ai sa u dhania sla dhania nalor sla dhania da phi ai khambun ka bang bha phinda don u tu kari patta ru phila ban ai u turu ai u chat masala da phi dan mo da phim don ten nai ai ro skip la biang kani kala long tengin yebu no shwa hakabul padeng ala shim u besen spela sa ai lang bu shin rai khandian sam ken rush khandian karba phi bam san ai somarit khandian ai khandiat baro khain uni u deu garam masala ber tang khandian sa ai tang tok uni u baking soda mo tang khandian tada adam na ta sa the ko nai da ai palat long di ban pen palan ne ban stang palat ru kadi ban long kumne kumbanga batai ngala shim uni ruti shi slice sa ta kumne na lor utu phan bangila de pin kremo sa tapat da kawai ka slice na lor sawi pade ha utu besen bangila dep khle tawa de ban wi bha baro saudang mo bakan sil bha kendong ru henreta da phim wi bha am kan sa pait no pade kan sa mi no tu phan bangila bu hapadeng nakata kadaw ngi de ban wi bha ha utu besen kani kala long tengin ya weng no tingin saya ot no na padeng kumne la ibang bhandei sai persang mo perlong sa batai kumno kalong kabang ne kumno sai shet khoble shibun ba philai pe ekani ka video so bha like subscribe but share